sipai Russia ki bala mi no kila ya ki khatlai tali ki medyap jong ki nong shong shnong ha ka surok ba kabalam Shakif. Ha ka badan na ki medyap ki dei ki wasop da ki dewyong ong ki khubor ki bala yoklum na ka Daily Mail. Ki briu ki badan na pring ka jing si ki bala sakhi ya ka tei ka jing ja ha ka singi thok ding balala kila penpau ka jing sngo ba ki sipai ka Moscow kila beteng ya ka thma peniap briu jong ki ha Ukraine ha ka ba kala don ru ka jing yok khubor na ka wei ka nong ba badan lai spa ngut ki nong shong shnong ki bala du no ya la ka jing im ha ubnai ubala dap ha ka ba ki nong trei ki ba dei khmi ki dang peteng ban lum jing tip halor ka jing don ki nong shong shnong ki bala du no yala ka jing im na ka jing sha hyar thma ha ka wei pat ka jing tokit benya lalap ba khatlai tali ki briu kila yap hajan Kiev ha ka ba ka wei ka met yap ka dei ka bala sha brat ha surak ba kan thop ya ki shijor ka jing yap jong ki ka dei ka ba ki layo ring video ha ka rukom ka ba ishar khai bha menta ubnai unong mi khmat jong ka erpen kanong ba ka bala yo kni biang da ka sipai ka Ukraine ula ong ba hadu lai spa ngut ki nong shong shnong bat san phongut ki nong India kila du no yala ka jing im ha ka por ba ki sipai Russia kila kni ya ka tei ka nong ba hadu san pho person ki yeng kisam ha ka tei ka nong ba kila julor benrap unong mi khmat kedo khubor ka Daily Mail ka erpen ka dei ka nong ba ka badon hadu 100 pho hajar ngut ki nong shong shnong hashwa bu president ka Russia u Vladimir Putin un sedang ya ka jing hyar thma persha ha Ukraine haka arpho saw tarik urem phang unong mikmat u Alexander Markushin ula ong badon kumba lai hajar san spa ngut ki badang shong haka nong ba ki nong trei ki badei khmi ki dang teng banwat ya ki briu ki balari ha ki babun ki ying ki bala sha tharbom